Semam miras ki pai ba da ulan ban lek the pnia ha ki petrol station. Hadin ba pen benakin san ki lai teli ki company ki baju shalan pniang syaka jela. Kila pen bena bakin sange no shwa shipor ya ka jing shalan pniang jongki syapa ka jela Meghalaya. Ki pai ba ki bada ki spangut ki lai rush word syaki petrol station kata ki than garo. Bat kham tam hapo kanong ba tura. Ki pai ba ki lai rush namar ba ki syap tiang bayo ki do pniang. Ka jing rush jang ki pai ba kawan hadin ba kita ki lai teli ki company ki lapen bena. Bana do ka ar khundai tarik mentau benai usnam arajar ar pulai kin sange na shwa ya ka jing shalan pniang jongki na Assam syapa Meghalaya. Kita ki lai teli ki company ki kentob ya ka Bharat Petroleum Corporation Limited, ka Hindustan Petroleum Corporation Limited, bat ka Indian Oil Corporation Limited. Kini ki lai teli ki company ki larai bakin sange na shwa ya ka jing shalan pniang syapa ka jela. Ki daw ki long ba man ki por ki kali kid pniang ki ba rung naka jela Assam syapa ka jela Meghalaya bonsin ki jisha pendek ki jisha pentot bat bonsin ru ki jisha tu ka pniang jongki na ki kali kid pniang jongki. Kum tanda kalian jukini ki company ki laang ada amla ban pentikna ya ka jing singan jaki driver ki banyak kali kid pniang ki barong syapa ka jela Meghalaya bat kham tam ban lain na ka jing sya tu ki company ki ang dalai lei kin nompat pha pniang syapa ka jela. Hai kebaikan bagi driver ke banyak kali kit pniang kila ang babon sen ke jing syak pendek jongki ka sedang bait nadu na barnihat barchado syamaurin kenang ha ka baki kali kit pniang bon sen ki ju syatu bait yaki pniang jongki haki beri ki ba amsyam la itu bat kum juru ka jing syak pendek haki pulit Meghalaya yaki driver nongnya kali kit pniang. Nakaliang jaka Petrol Association jangka rikhasi jengi ya kabala lam khmada u Kennedy Khriam ula ang syaki paiba baki paiba kimdai ban syap ting namar ka pniang kadang bun stak bah hapa ka jela.